Kum ka Balang Bthang Umkhrah, ngi pdiang sngewbha ïa phi ki paralok bad ki parabangeit ba ïeit baroh kiba peit, ba ïashim bynta ïa kane ka program lyngba ka YouTube bad ka TV channel ha kane ka por. Nga khot sngewbha ïa phi ban ïashim bynta lang lyngba ki jingrwai bad ki jingpule na ka ktien jong U Blei. Namar kata nga kyrpad ïa phi ba sngewbha ban shim ïa ki kot jingrwai bad ka ktien ka jong U Blei ha ki kti ka jong phi ha kane ka por, kum ka jingïashim bynta lang ïa ka jingshakri ka jong ngi. Hashwa ba ngin ïaid shakhmat ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei, to ngin leit ha U Blei ka jingduwai. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me A U Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng. Sa shisien pat na ka bynta kane ka por kaba me la plie kane ka lad ïa kaba ngin ïoh ban shakri ïa me. Hooid A U Blei, ngim lah ïa ka ban kiew sha ka ïing ka jong me. Hynrei lyngba ki ïing ki sem ka jong ngi A U Blei, ngi ïoh ïa kane ka lad pat ïa ka ban shakri bad ïa ka pynburom kyrteng kaba khuid ka jong me. Bad hapdeng A U Blei jong ki jingeh kiba bun, ngeit skhem ïa kaba me nang don ryngkat bad ngi ha ka jingim ka jong ngi. Bad kyrpang ruh A U Blei, ngi duwai na ka bynta ka por ïa ka jingshakri ka jong ngi. Bad ngeit skhem men kyrkhu ïa ki bynta baroh ïa ba ngin sa ïoh ban pyndep lyngba ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka por. Shim A U Blei ïa ka jingduwai, ka jingkhot kyrpad ka jong ngi, naba ngi pan bad ngi kyrpad ha ka kyrteng ba don bor tam jong U Trai Jisu. Amen. Ha kane ka por pat ngin ïa rwai lang ka jingrwai kaba 436. Bad hadien kata nga kyrpad ïa i Tymsan S Marbaniang ba in ïalam ha kaba pule ka ktien ka jong U Blei bad ban buh ruh ha ka jingduwai. Ka jingrwai kaba 436 bad 359 na kaba kham rim. Ïalam hapoh synrang mawsiang ba ka teng sha shuh amla. Hangta ngan dih na ong ka jingim ba kut lawei ngam kwah. Hangta ngan ïoh la jingat pynlong ba shlei bad na ki jingsngewtriem eriong ba kyrkhu kynjai hapoh synrang mawsiang. Pynhyndai ngan ïoh shong buh. Ïalam hapoh synrang mawsiang bym jukut ngan ong kyrna. Hangta hapoh jingkduk thapniang ïeit shisha junom ngan sah. Hangta ngan ïoh la jingat pynlong ba shlei bad na ki jingsngewtriem eriong ba kyrkhu kynjai hapoh synrang mawsiang. Pynhyndai ngan ïoh shong buh. Ïalam hapoh synrang mawsiang pynhyndai ashim ïa nga. Hangta ngan lait phar na ki khnam u bym man suk suk. shuwa ba ngin leit ha U Blei ha ka jingduwai, ngan pule na kane ka ktien kaba khuid ka jong U Blei, ïa kaba ngi lah ban shem na Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 27, ka dkhot kaba 13 haduh kaba 15, kumjuh ka dkhot kaba 20, kaba 22, kaba 23, kaba 24 bad kaba 25. Bad na ka shithi kaba nyngkong u Petros, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 6 bad kaba 7. Ki ktien ki jong U Blei ki ong kumne: Te haba ka lyer na shathie ka la beh jem jai ba ki da ïamut ba ki la ïoh ïa kaba ki la thmu, ki la ïaring angkor bad ki la ïaid ha syndah ka krit narud narud. Hynrei ym slem hadien la beh na ryngkew ka eriong kaba la khot Eurakuilo. Te haba la lap ïa ka lieng bad kam lah ban tur pyrshah ïa ka lyer, ngi la shu shah ïa ka bad la rong noh ïa ngi. Te mynba ka sngi lymne ki khlur kim paw shuh ha ngi bun sngi, bad ka eriong kaba jur ka ban khia ha ngi, ka jingkyrmen ban im ka la duh noh baroh. Mynta ruh nga kyntu ïa phi ba phin sngew shngaiñ, namar hapdeng jong phi kan ym jah kawei ka mynsiem ruh, hynrei tang kane ka lieng. Namar la ïeng hajan jong nga ha kane ka miet u angel U Blei, u jong uba nga long bad uba nga shakri ruh. U da ong, Ko Paul, wat sheptieng. Ka dei ïa me ban ïeng ha khmat u Kaisar. Ha khmih ruh U Blei u la ai ha me ïa kito baroh kiba ïaid lieng lem bad me. Naba kumta to sngew shngaiñ phi ko rangbah, namar nga ngeit ïa U Blei ba kan long kumta kumba la kren ha nga. To phin pynrit ïa lade namar kata hapoh ka kti bakhraw bor ka jong U Blei, ba un ïoh pynkhraw ïa phi ha ka ïa ba bit, da kaba bret halor jong u ïa ka jingkhuslai jong phi baroh, naba u sumar sukher ma u shaphang jong phi. Te to U Blei un kyrkhu ïa ka jingpule na ka ktien kaba khuid ka jong u. Te ngin duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, U Trai jong ki met bad ki mynsiem ki jong ngi, ngi wan ban ainguh ïa me Kynrad ïa ka jingdon ryngkat ka jong me lem bad ngi, lem bad ki sngi bad ki por kiba leit noh baroh. Me la ri, me la sumar, me la da, me la ker ngi na ki jingpang, ki jingshitom, na ki jingma, ki jingmynsaw, bad na ki jingsniew kiba bun jait. Ngi long kumne kumba ngi long dei da ka jingai ei ka jong me. Me la map ei ngi, me la siewspah ïa ngi, bad ba ngin long ki khun ki jong me. Ngi wan ha khmat jong me Kynrad ha kane ka por ban ainguh ïa me ïa kaba me la pynlah ïa ngi ba ngin shakri, ban ïaroh bad pyndonburom ïa ka kyrteng kaba im ka jong me. Lyngba kane ka online worship service, ïa ka balang ka la pynbeit kyrpang ban pynïoh bynta ïa ki para bangeit ba ïeit baroh hapoh jong ka balang bad ïa kiwei pat ki paralok kiba peit lyngba kane ka program, lyngba kine ki kor ki bor. Hooid, ngi ainguh lyngba kane ka juk kaba mynta, lyngba kine ki lad ïa kaba ngi pynïoh ha ngi ban ai ka khubor na ka ktien kaba im ka jong me. Hapdeng kine ki sngi kiba eh, ki sngi kiba kum ki bangeit, ngim ïoh ïa ka ban kiew sha ka ïing ba kyntang ka jong me ban shakri laitluid ïa me. Hynrei lyngba kine ki kor ki bor kiba long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi kum ki bangeit, ba ngi ïoh ban peit ha la ka jong ki ïing ki sem, ban shakri, ban ïaroh, ban pyndonburom ïa me Kynrad. Hooid, ngi ainguh lyngba kine ki por kiba leit noh baroh, katno ka la long ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi, ba ngi ïoh ban peit, ban sngap, ban shahshkor ïa ki khubor na ka ktien kaba im ka jong me. Te isynei ban kyrkhu ïa ngi lyngba ka por Kynrad. Ngi wan ban aiti ban shaniah hapoh ka jingïalam ka jong me. Hooid, ngi duwai kaba men ym ïehnoh ïa ngi, ïa ka ri bad ka jaitbynriew, bad ïa ki ri ha kylleng satlak jong ka pyrthei. Lyngba une u khñiang jingpang ba la pur na kawei ka ri sha kawei ka ri. Hooid, ngi don hapdeng ban shong ha la ka jong ki ïing ki sem, ïa kaba ka sorkar ka la pynbeit ba ngin sumar ïa lade ban lait na une u khñiang jingpang. Ngi isynei ban kyrkhu bad ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ba men pyllait noh kein Pa na une u khñiang jingpang, bad ba me don ka bor ïa kaban pynïap troiñ, bad me don ka bor ïa kaban pynduh jait duh symbai noh, ïa kaba kum ki nongshong shnong, kum ki bangeit ngi ïoh ïa kaban shakri laitluid ïa me. Hooid Kynrad, lyngba kine ki sngi kiba leit noh, me la kyrkhu bad me la don ryngkat bad ngi kum ka jylla. Hooid, wat la dang don na pdeng ki nongshong shnong kiba dang don ïa une u khñiang jingpang, bad ngi don ka jingkyrmen ïa kaba men pynkhiah noh ïa ki, ba kin ïoh pat ïa ka jingpynkhiah na ki kti kiba la mong ki jong me, ryngkat bad ki jingsumar kiba ki ïoh na ki doktor, ki nurse, ki dawai, ki dashin, na ki jingpynkhiah ka long na ki kti kiba la mong ki jong me. Kyrkhu kein Kynrad na ka bynta kita ki khynnah pule kiba wan na ki jylla kiba pher bapher, don na pdeng jong ki kiba la poi ha kane ka nongbah, don na pdeng jong ki kiba don ha lynti, kiba la poi ruh kumjuh. Men kyrkhu ïa ki ban pynlait ïa ki na ka jingpang jingshitom, ba kin ïoh ban poi suk, bad ba kin ïoh ban shong ha ki jaka ba kum ka sorkar lem bad ki shnong ki la pynbeit ba kin pynkyrpang ïa lade. Men kyrkhu kein Kynrad ïa ki ba kin lait na une u khñiang jingpang. Ngi don ka jingkyrmen kaba skhem Pa ba men pynlait noh kein Pa na kine ki jingeh baroh. Hooid Kynrad baieit, ngi duwai na ka bynta kine ki jylla hapoh Orissa, kumjuh ha ki bynta jong ka West Bengal, lyngba kane ka eriong kaba shyrkhei kaba la ktah, kaba la pynjulor ïa kiba bun ki ïing ki sem, ki jaka ki puta, bad ka la shim noh ruh ïa ki mynsiem kiba kordor. Men kyrkhu ïa ki ba kin ïoh mad ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, ba kin tip man me long ma me U Blei ba im bad U Blei ba shisha. Kyrkhu kein Kynrad ïa ki. Hooid, ngi duwai ïa kaba men kyrkhu ruh ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ba ngi lah ban shaniah ban aiti tang ha me. Namar me long ma me u nongïarap uba hajan eh na ka bynta jong ngi kum ki bangeit baroh. Kyrkhu ïa na ka por jong ka jingshakri bad ïa ka khubor jong ka jingsyllok na u shakri jong me. Ai kan long ka bor kaban ïarap, kaban kyrshan bor ïa ngi kum ki bangeit, ba ngin nang san na kawei ka sngi sha kawei ka sngi ryngkat bad ka ktien kaba im bad kaba don bor. Shim ïa ka por kaba dang sah. Sngew kein Pa ki jingduwai jong ngi ha kane ka por. Map bad klet ïa ki pop kiba bun kiba ngi pynsngewsih ïa me. Naba ïa kine baroh ngi pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba long Nongpynim, mynta bad sha kata bymjukut. Amen. Khublei shibun Tymmen San na ka bynta kita ki jingpule bad ki jingduwai ha kane ka por. Bad ngeit skhem ba U Blei u nang don ryngkat bad phi, bad U Blei u nang kyrkhu ïa phi. Ha kane ka por pat, hashwa ba ngin ïoh ïa kaban leit, ïa kaban sngap bad shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, i Miss Iba Pallei bad ki paralok ki jong ki, ki don ban ai ka jingrwai kyrpang ka jong ki ha kane ka por. Te nga sngewbha ban khot ïa ki ba kin ai ïa kane ka jingrwai kaba kyrpang. Ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga, ka lam jingshai jingim jong nga hangne ha pyrthei. Ba eriong bun jait ki wan shuh ïa jingim jong nga, jingim jong nga. Dei tang ha kaba nga shim jingsuk ba shisha jong me, A Blei. Ka ktien jong me ko Trai ka long kaba kordor ban ïakas bad ka pyrthei, ka long kham kor. Tang ïa ka ngan ïoh u kor. Ktien jong me ka long ka ïit khmih ha jingim jong nga, jingim jong nga. Ka ïa hikai ïa lynti ba nga dei ïa man ka sngi, ïa man la ka sngi. Haba jingpynshai ki wan ïaleh ha jingim jong nga, jingim jong nga. pyrthei ka long kham kor. Tang ïa ka ngan ïoh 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 kor. Ka ktien jong me ko Trai ka long kaba kordor. Ba kordor. Ban ïa ka spah ka pyrthei ka long kham kor. Ka ktien jong me ko Trai ka long kaba kordor. Ban ïa ka spah ka pyrthei ka long kham kor. Tang ïa ka ngan ïoh kor. Ngi pynpaw ka jingai khublei ïa i Miss Ibapalei bad ki paralok kiba la ai ïa ka jingrwai kyrpang ka jong ki, kaba kren shaphang ka bor jong ka ktien U Blei, kaba long tang ma ka kaba ai ka jingsuk bad ka jingkyrmen ïa ngi ki briew. U Blei un nang kyrkhu ïa phi ba phin nang san ha kaban shakri ïa u lyngba ki sur jingrwai. Ka khubor ha kane ka janmiet ka long na kito ki bynta ba la pule mynhynne, kiba ïadei bad ka jingïakynduh u Paul ïa ka eriong ha ka jingleit jong u sha Rom. Ka phang jong ka khubor ka long ka jingim kiba ngeit hapdeng ka eriong. Ka jingim jong kiba ngeit hapdeng ka eriong. To ngin ïa duwai. To ai ba ki kyntien na ka shyntur u shakri jong me, ka jingpyrkhat na ka dohnud jong u, kan long ba pdiang hun ha khmat ka khet ka jingisynei ka jong me. A Trai, u mawsiang jong nga, u nongpynim jong nga. Amen. Mynta ka taïew ngi dang ïoh mad ïa kata ka eriong Amphan, kaba la pynjulor ïa shibun ki jingdon jingem bad ki mynsiem briew ha ki bynta jong ka ri India, ha ka jylla West Bengal bad ka jylla Orissa. Bad kumjuh ruh kiba la ktah ïa ki bynta jong ki jylla ha kane ka thaiñ shatei lam mihngi ka jong ngi. Haba kine ki eriong ki jia, bun kiba kylli kumno ba jia bad balei ki jia. Ki briew kiba ïadei ha kane ka bynta khamtam na ka liang jong ka Meteorological Department, ki lah ban batai bad ïathuh lypa bad ban maham lypa kumba la jia kane ka Super Cyclonic Amphan. Hynrei ha kane ka por nga kwah ban kdew ba katkum ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba don bun ki daw kiba pynlong ïa ki eriong ne ki jingat phyllung. Don ki eriong ne ki jingat phyllung kiba ngi thaw hi. Kumba ka long ïa u Jonah. U Jonah um shym la kohnguh ne pyndem ha ka mon ka jong U Blei ban leit sha Nineveh. Pynban u kwah ban ïaid la ka jong ka lynti, bad haba u la kut ban ïaid la ka jong ka lynti u la leit shapoh Tarsis. Kaei kaba la jia, ka eriong ka la khie, la bret ïa u ha ka duriaw, bad u la shah nguid ha ka kpoh ka jong u dohkha. Ki para bangeit ba ïeit, shisien ba ngi ïaid lait ïa ka mon ka jong U Blei bad ïaid la ka jong ka lynti, kata ka jingim ka jong ngi shisien kan ngam jyllop. Kane ka eriong ka la wanrah ka jingim ka jong u Jonah da u hi, da ka jinglong mynthi ka jong u hi, bad da ka jingbym kohnguh ka jong u hi ïa ka mon ka jong U Blei. Hynrei lada ngi kloi ban phai sha U Blei kumba u Jonah u phai, U Blei un pyllait ban sei noh ïa ngi na kata kaba ngam jyllop, kumba u sei na ka kpoh u dohkha ïa u Jonah. Don ki eriong bad ki jingat phyllung kiba U Blei hi u pynjah. Ha Gospel Mathaios ka lynnong ba 14 bad ka dkhot, bad ka Gospel Ïoannis ka lynnong kaba 6. Hadien ba U Jisu u la bsa ïa ki 5000 ngut ki briew, ki briew ki la kwah ban thung syiem noh ïa u. Bad kane ka la pynkwah ïa kiba bun ki synran ban ïoh ïa kata ka nam. Bad lehse ki la don lypa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ki ïa ki jingmut dur bapher bapher, ba lada U Jisu u pdiang bad mynjur ban long syiem, kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong ki. Ïoannis lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 15 ka ong: Namar kata, haba U Jisu u la tip ba kin sa thung syiem ïa u da ka bor, u la kynriah noh pat sha uta u lum marwei. Haba u la leit marwei shalor jong uta u lum, u la phah noh ïa ki synran ba kin kiew ha ka lieng, ba kin leit noh sha shiliang jong ka duriaw sha Kapernaum. Te katba ki synran ki dang don ha kata ka lieng, kynsan kynsan ka eriong ka la beh pyrshah ïa ki. Balei kane ka eriong ka jia? Nga ngeit ba U Trai Jisu hi u pynjia khnang ïa kane ka eriong, khnang ba ki lah ban kdat noh ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ki na kata kaba ki mutdur ba lada U Trai Jisu u long syiem, kan long kaei kaei ka jingmyntoi na ka bynta jong ki. Ba U Trai Jisu ruh u tip skhem ba lada ki don kaba kum kata ka jingmut ka jingpyrkhat, ki jingeh kiba kham khraw kin wan hap ha ka jingim ka jong ki. Don ruh ki eriong na u bymman. Bun ki riewshemphang ka Baibl ki ïathuh ba ka eriong kaba la thoh ha Mathaios ka lynnong ba 8 ka dei kaba na u bymman. Namar kata ka dkhot kaba 26 ka ïathuh ba U Jisu u la sneng, u la kynhied ïa ka lyer bad ïa ka duriaw. Ka lah ban long ba kane ka eriong ka long ka eriong kaba wan na ka bor jong u bymman, ba ka jingthmu ka long ban pynïap noh ïa U Trai Jisu katba u dang ïohthiah ha kata ka lieng. Hynrei u bymman um don bor ban shim noh ïa ka jingim ka jong U Trai Jisu. Namar U Trai Jisu hi u long u tynrai jong ka jingim, ïa kaba u la aiti mynshuwa na ka bynta jong ngi ki briew kiba pop. Ki para bangeit ba ïeit, don ki khep ha ka jingim ka jong ngi ba ki jingat phyllung ki wan ban pyrshang ban pynjngai noh ïa ngi na ka jingïadei ka jong ngi na U Blei. Ki pyrshang ban nang pynjngai, pynjngai noh. Ha kawei ka jingjia u Paul u ong kumne: Namar ngi la kwah ban wan ha phi, shisha ma nga u Paul shi wat ar wat, hynrei u Soitan u la pynpep noh ïa ngi. Ki bor jong u bymman ki leh pyrshah ban pynjngai noh ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei, ha kaba ngi pyrshang ban leh ïa ka mon ka jong u. Kam Apostol ka lynnong kaba 27 ka ïathuh shaphang ka eriong kaba Apostol Paul u ïakynduh hashwa ban kut noh ka ministry ka jong u. La ïathuh hashwa jong kane, ar snem u la don ha ka ïing byndi ha Kaisaria, ha kaba la shah mudui da ka dorbar Sanhedrin ba u dei u nongpynkhih win uba la pynsang bad pynjakhlia ïa ka templ, uba la hikai pyrshah ïa ka hukum u Moses, bad uba pyrshah ruh ïa u Kaisar. Lada ngi pule Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba nyngkong ter ter haduh kaba 9. Hooid, wat la um don kano kano ka jingïadei bad kine ki jingjor ne ki charges, hynrei u Paul um shym la ïoh pdiang ka jingbishar hok na ki liengskor lane ki lad kiba synshar ha katu ka por, na u Felix kumjuh ruh na u Festus. Ba kumta u Paul um banse ïa ka ban appeal sha u Kaisar ba u hap ban leit sha Rom ban shah bishar. Bad ha kane ka lynnong ngi shem ba la pynkiew ïa u Paul ha ka lieng na Andramitium. Bad nangne u la sdang ïa ka jingleit ka jong u sha Italy. Ha kaba ïadei bad ka jingleit ka jong u Paul sha Rom, ngi dei ban kynmaw ba ka dei ka plan ka jong U Blei. U Blei u la pynpaw ïa kane ka plan ha u Paul mynba u la shah set ha ka kut ha Jerusalem. Lada ngi pule Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 23, ka dkhot 11, la ïathuh ba u Jisu u la mih paw ha u Paul ha kata ka miet bad u la ong, to sngew shlur, namar kumba me la phla shaphang jong nga ha Jerusalem, kumjuh ruh ka dei ïa me ban phla ha Rom. U Blei ruh hashwa jong kane u la pynrung ha ka mynsiem jong u Paul ban don ka jingthrang ïa ka ban ïalap ha Rom. Lada ngi kynmaw Kam Apostol ka lynnong kaba 19, ka dkhot ba 21, bad kumjuh ruh ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot ba 15, u Paul u ïathuh shaphang kata ka jinglong kaba la kloi jong u ban leit sha Rom bad ban ïalap ïa ka gospel hadien ka jingleit sha Jerusalem. Kaei kaba U Blei u la thmu na ka bynta u Paul. U Paul u ïoh ïa ka lad ïa kaban leit sha Rom. Hynrei kane ka jingïoh lad ka jong u ban leit sha Rom kam shym long kaba suk. U la hap ban mad ïa shibun ki jingeh bad ïa ki dieng pyngkiang. Ki parabangeit ba ïeit, bunsien ngi pyrkhat ban pyndep ïa ka mon ka jong U Blei lane ka jingthmu ka jong U Blei ka long kaba suk khlem ïakynduh ïa kino kino ki jingeh. Hynrei kam long kumta, ki parabangeit ba ïeit. Ngi hap beit ban ïakynduh ïa ki jingeh bad ki jingat phyllung ka jingim. U Paul ruh u hap ïa kaban ïakynduh ïa ki dieng pyngkiang ha kata ka jingïaid lynti ka jong u kaba u dei ban leit sha Rom. Haba ngi pule Ki Kam ki Apostol naduh ka lynnong ba 21 ter ter haduh ka lynnong ba 28, ngi shem ba don saw tylli ki jingeh kiba u Paul u hap ban ïakynduh. Kum ka jingpyrshah na ka dorbar Sanhedrin, ka eriong, ki sipai bad u bseiñ. Hynrei kaba sngewtynnat pat ka long ba don napdeng kita ki jingeh kiba long pynban ka lad ïa u ban ïoh ïa kaban leit sha Rom. Kawei na kita ki jingeh kaba long ka lad ïa u Paul ban ïoh ban leit sha Rom ka long ka jingpyrshah da ka dorbar Jiw Sanhedrin. Kane ka Sanhedrin ka la pyrshah ïa u haba u leit sha Jerusalem ha kata ka jingïaid missionary kaba lai ka jong u. La ïathuh ba u Paul u kwah ban mane ha ka templ ha Jerusalem bad ban ai ruh ki jingleh isynei ïa ki baduk kiba don ha kata ka por. Hynrei katba u dang don hangta, la kem ïa u bad shoh da ki Jiw bad ki thmu hi ruh ïa kaban pynïap noh ïa u. Hynrei don bok haba mar kaba kum kata ka por la ong ba uta u rangbah 1000 lane u commander Claudius Lysias u la poi bad ba kim nud shuh ïa kaban ktah kti ïa u Paul. Une u rangbah 1000 u la ïalam noh ïa u Paul sha ka kut ban bishar ïa u. Hadien kata pat la ïathuh ïa ngi ba don 40 ngut pat ki rangbah Jiw. Kine la ong ba ki la ïasylla kumno ban ïoh ïa kaban pynïap noh ïa u Paul. Hynrei u Paul, ynda ba u la tip ïa kata ka jingsylla ka jong ki, bad kumjuh ruh u rangbah 1000 ba u la tip ïa kata, la ong ba la pynkit noh marmar ïa u Paul sha Kaisaria ban bishar noh da u lyngskor Felix. Ynda hadien ar snem ba u don ha ka ïing byndi ha Kaisaria, la ong ba la wan shimti noh ïa ka kam lyngskor ha ka jaka jong u Felix da u Festus. Une u Festus u long u briew uba kwah ban pynsngewbha ïa ki Jiw. Bad kumta namar ba u kwah ban pynsngewbha ïa ki Jiw, u kwah ban rah ban bishar ïa u Paul ha Jerusalem. Hynrei kane ka long pynban ka lad ïa u Paul ba u Paul um treh ïa kaban bishar ha Jerusalem. U la kyrpad ban bishar noh ïa u ha khmat jong u Kaisar, ban transfer noh ïa kata ka case ka jong u ha sha u Kaisar ha Rom. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh hadien ba une u lyngskor bad kumba dei ka rukom ruh, u syiem ki Jiw uba kyrteng u Agrippa, ki la bishar lang ïa kane ka case. Bad hadien ba ki la bishar ïa kane ka case, ki ruh ki la mynjur ban phah noh ïa kane ka case sha u Kaisar ïa kaban bishar ïa u Paul ha Rom. Ha kane ka jingjia ngi shem ba U Blei u la ïada ïa u Paul na ka jingthmu ban pynïap da ki Jiw. Ba ym tang ba u la ïada ïa u Paul na kata ka jingthmu jong ka jingpynïap ka jong ki Jiw, hynrei u la plie ruh ïa ka lad ïa u Paul ba u Paul un ïoh ïa kaban leit sha Rom bad ban ïalap ïa ka gospel. Ha kaba ïadei bad kane ka jingthmu pynïap jong ki Jiw, hooid, u Paul u la ïoh lait. Hynrei wan biang sa kawei pat ka jingeh, wan hap sa kawei pat ka jingeh ha ka jingim ka jong u. Bad kata ka long ka jingeh na ka eriong. Ha Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 27, ki dkhot kiba shakhmat, la ïathuh ha ngi ba u Paul u don hapoh jong ka jingkhmih u rangbah shispah ba kyrteng u Julius. Ba la synran lang ïa u Paul ban leit shapoh Rom da u Doktor Lukas bad u Aristarkhos, uba dei na Makedonia. Bad une u doktor Lukas, uba la sakhi lang ruh ïa kata ka jingïaid lynti ka jong u Paul sha Rom, u la thoh ha ka lynnong kaba 27 bad ka lynnong kaba 28 ïa ki jingjia baroh, ïa ki jingshem, ïa ki jingïohmad kiba u Paul u ïakynduh ha kata ka jingïaid lynti ka jong u sha Rom. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ynda ba ki la poi ha Myra, ka shnong ka Likia, la ong ba la kyntiew pat ïa u Paul bad kiwei pat ha kawei ka lieng kaba kham heh, kaba kata ka lieng ka dei ka lieng kaba wan na Alexandria ïa kaban leit sha Italy. Kane ka lieng nalor ki jingkit kiba don ha ka, ïa ki jingkit ba dei ban pynpoi sha Italy, la ong ba la don lang ruh hapoh jong kata ka lieng 276 ngut ki briew. Haba ka la mih na Myra, la ong kane ka lieng ha ka jaka ba kan leit shaphang sepngi. Hynrei kam lah ban poi shaphang sepngi. La ong ba ka lyer kaba jur ka la wan beh. Ba kata ka lyer kaba jur ka la wan beh, ka la pynlong ïa kata ka lieng ba kam lah ban leit shaphang sepngi, hynrei ka la ngam shaphang shathie, ka la leit shaphang shathie. La ong hadien katto katne sngi ba kata ka lieng ka la shu shah rung noh kumta. Ki la poi ha kawei ka jaka rieh lieng kaba jai jai, kaba don hajan ka shnong Lasea ha Krit. Baroh kita kiba don ha kata ka lieng ki la sngewthuh shai ba ym lah ban poi sha Italy ha shuwa jong ka tlang. Te u rangbah shispah, u trai jong ka lieng bad u maji jong kata ka lieng, ki la ai jingmut ban ïa mih noh na kata ka jaka rieh lieng kaba jai jai, ban leit noh sha Phoenix bad ïa kaban rieh tlang noh hapoh Phoenix. Kiba bun kiba don ha kata ka lieng ki la sngew ïahap ïa kata ka jingai ka jingmut ka jong kine ki rangbah. Hynrei dei tang u Paul ba um mynjur, ba um kwah ban mih nangta, ba u ong ka long ka bym bit ban mih nangta. Haba ngi pule Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 27, ka dkhot kaba 10, u Paul u ong kumne: Ko rangbah, ngi ïohi ba kane ka jingïaid lieng kan sa long lem bad ka jingmynsaw bad shibun ka jingduh, ym tang ïa ka jingkit bad ka lieng, hynrei ïa ka jingim jong ngi ruh. U Paul u dei uba don experience lane uba la mlien bha ha ka jingïaid lieng ka jong u. U la ïaid kumba 11 sien, lane u la shong jahaj kumba 11 sien. Ba u la ïaid ka jingjngai kaba kumba 3500 mile halor jong ka duriaw ha Mediterranean. Ba u la ïoh mad ruh hadien haduh lai sien ïa ka jingpait lieng ha ka jingïaid lieng ka jong u. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba kine ki rangbah kim shym la sngap ïa kane ka jingai ka jingmut ka jong u Paul. Bad kumta la ong ba ki la mih noh na kata ka jaka ban leit noh sha Phoenix. Ka dkhot kaba 13 ter ter jong kane ka bynta ka ïathuh ba ynda ba ki la sdang ban ïaid ïa kata ka jingïaid lieng ka jong ki, ka lyer ka long kaba jem jai jai. Bad namar ba ka lyer ka long jai jai, ki la mut beit ba ki lah ban poi sha Phoenix. Hynrei kam shym la urlong kumta. Hadien katto katne por kynsan kynsan, kata ka eriong kaba la khot ka Euraquilo, la ong ka la beh pyrshah ïa kata ka lieng. Bad ka la rong noh ïa kata ka lieng da bun bun sngi. Bad kane ka la pynlong ïa u Lukas ban ong ha kato ka dkhot kaba 20: Te mynba ka sngi lymne ki khlur kim paw shuh ha ngi bun sngi. Bad ka eriong kaba jur ka wan khia ha ngi, ka jingkyrmen ban im ka la duh noh baroh. Haba pyrkhat kane ka dkhot ka ïalam ruh ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong nga, ïa ki jingeh kiba ki briew ki ïakynduh ha kine ki sngi. Ngi ïohi ka jingud ka jingnam ki para ri, ki paralok, ki parajor kiba don ha ki bynta kiba pher kiba pher jong ka ri India. Don kiba la dei ban duh noh ïa ka kam ka jam ka jong ki. Kim lah shuh ban siew ïa ka bai wai ïing ka jong ki. Kim don shuh ka bam ban bam. Bad ki don ka jingangnud ka jong ki ban wan phai noh sha ïing. Hynrei kim ïoh lad. Ngi ïohi ruh ïa kito ki nongtrei bylla, lane kito ki migrants, labourers, kiba ïaid da ka kjat bun bun sngi ban leit phai sha ïing. Ki shah ïa u slap, Ki shah ïa ka jingshit jong ka sngi. Ki shah ïa ka miet. Ki kit ha ka met ka jong ki ïa ki khun ki jong ki, ïa ki tiar ki tar. Don ki por ba kim ïoh wat tang ïa ka um ruh ban dih. A katno ka jingkordit ïa ka jingim ka jong ki. Bad nga sngewthuh na ka bynta jong ki, ka sngi lymne ki khlur kim paw shuh ha ki bun bun sngi. Bad ka eriong kaba jur ka wan ban khia ka jingim ka jong ki. Ka jingkyrmen ban im ka la duh noh baroh. Kita ki long ki jingeh lane ki eriong ka jingim kiba ngi ïohi bad ïakynduh haba kum kane ka por. U Paul ha ka jingleit sha Rom u ïakynduh ïa ka eriong. Hynrei ka jingkylli ka long, hapdeng jong kata ka eriong, u Paul u la leh kumno? U Paul u duwai jur. U dem ban duwai ryngkat bad ki lok ki jong u. Bad haba ngi pule Ki Kam ki Apostol ka lynnong 27, ka dkhot ba 22, ngi shem ba U Blei u la ai ïa ka khubor jong ka jingpyntngen haba u duwai lyngba u angel jong u. U Blei u ïathuh ïa u Paul ba ym tang ma u uban lait im, hynrei kita baroh kiba don ha kata ka lieng kin ïoh lait im namar ka jingduwai ka jong u. Ki para bangeit ba ïeit, hangne ngi sngewthuh ba u Paul um shym la duwai tang na ka bynta ïa lade. Um shym la duwai tang na ka bynta ka jingim jong la jong. Hynrei u duwai na ka bynta kita baroh kiba ka lieng, kiba ïoh mad lang ïa kajuh ka jingeh. Ha ki khyndiat sngi, uwei u paralok u la ong ïa nga, Pastor, U Blei u dang ïeit shisha mo ïa kane ka ri ka jong ngi? Namar ba kam pat da shah ktah than na une u khñiang jingpang. Lehse ka dei ban, ka daw ka long ba dang don ki riewngeit kiba duwai jur bad ba U Blei u sngap ïa ki. Nga la ong ïa u, ka dei kata kaba phi ong. Tangba balei pat ba phi ong ba don ki riewngeit kiba duwai? Hato phim duwai seh ma phi? U la ong ïa nga tang, u ong nga duwai. Tangba ngam nang than ban duwai kum kiwei. Nga la ong ha u, kam pher. La ngi duwai kumno kumno ruh, tangba ngi duwai naduh ka dohnud bad da ka jingngeit. Ki synran hapdeng ka eriong kim shym la duwai ki jingduwai kiba jrong, kiba da pynwandur ki jingduwai ki jong ki. Hynrei ki duwai ha U Jisu hapdeng jong ka eriong bad ki ong, Ko Kynrad, to pynim ïa ngi, ngin sa ïap. Ka long ka jingduwai kaba lyngkot tam ha ka Baibl. Ka la jia kumta ruh ïa u Petros. Katba u dang ïaid halor ka um bad ki khmat jong u pat ki phai sha kita ki jingat phyllung ka duriaw, ym sha U Jisu uba la khot ïa u. Hangta u la sdang ban ngam. Bad mar kumta hi u duwai, u ong, Ko Trai, to pynim ïa nga. Hapdeng ki eriong bad ki jingat phyllung ka jingim, kam donkam ki para bangeit ba ïeit ban pynjrong ki jingduwai ki jong ngi. Hynrei kaba kongsan ka long bad kaba donkam ka long ba kumno ngin long hajan ïa U Blei. Ong kato ka jingrwai, hapdeng ki jynjar dih, kham jan A Blei ïa me. Kawei pat ba u Paul u la leh hapdeng jong ka eriong ka long ba u la ïasam ïa ka khubor jong ka jingkyrmen bad ka jingai mynsiem lane kata ka encouragement sha baroh kiba don ha kata ka lieng. U Paul haba u duwai, u ïoh ïa kata ka jubab na U Blei lyngba u angel u jong U Blei. Bad kaba sngewtynnat ka long ba lyngba kata ka jingduwai u ïoh ïa ka khubor kaba ai ka jingshlur, kaba ai ka jingsngewskhem bad kaba ai ïa ka jingsngewshngaiñ hapdeng kata ka eriong. Kata ka long ka khubor ka jingshlur ban ai mynsiem hapdeng ka eriong, kam shym la nep pat tang ha u. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ïathuh u la ïasam lang ïa kata ka khubor sha kita baroh kiba don ha kata ka lieng. Haba ngi phai sha Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 27, ka dkhot ba 21, ka ïathuh ba ynda ki la ïalong slem khlem jingbam, ynda kumta u Paul haba u la long hapdeng, u la ïeng hapdeng jong ki bad u la ong, Ko rangbah, ka la dei ïa phi ban shahshkor ïa nga ban ym mih noh na Krit ïa ka ban ïoh kat kane ka jingmynsaw bad ka jingduh. Ka long kaba dei ïa ngi ban sngap ïa ka jingai jingmut na ki briew kiba kham rangbah, ki briew kiba la kham san, khamtam ki briew ki jong U Blei, kiba la ïaid lyngba ïa ki lyer langthari ka jingim ka jong ki. Hynrei ki briew ha kane ka lieng ki la shaniah ha ka jingstad, ha ka jingshemphang, bad ha ka bor u rangbah shispah, u trai jong ka lieng, bad u maji, ban leit la ka leit khlem patiaw ïa kata ka jingai jingmut ka jong u Paul. Haba ka eriong ka la jia, bad ba ka la dei ïa ki ban bret noh ïa kiei kiei baroh na kata ka lieng, ban ïaleh pyrshah ïa kata ka eriong. U Paul, kum u briew uba mlien bha ka jingïaid lieng, u sngewthuh shai ruh ba kata ka eriong kan ym jah noh. Hynrei kata ka eriong kan nang jur, kan nang jur, bad ka lieng ruh kan sa duh noh. Bad baroh kiba don ha kata ka lieng ki hap ïa ka ban shah ïa kata ka jingat phyllung bun bun sngi. Haba kum kata ka por u Paul um shym la mai ïa ki ïa kata ka jingleh bym suidñiew ka jong ki ha kaba sdang. Hynrei haba u duwai, u ïoh ïa ka jubab. Ka jubab kam dei ba U Blei un weng noh ïa ka eriong, lane ba U Blei un pynjai jai noh ïa kata ka jingphalok ka duriaw. Hynrei ka jubab ka jong U Blei ka long ba un don ryngkat bad ki baroh hapdeng kata ka eriong. Ba u Paul u la ïathuh ïa kata ka jubab ka jong U Blei ha kita baroh ha ka ïing. Bad u ong kumne, ka dkhot kaba 22: Mynta ruh nga kyntu ïa phi ba phin sngew shngaiñ. Namar na pdeng jong phi kan ym jah kawei ka mynsiem ruh, hynrei tang kane ka lieng. Para baieit baieit, ngi don hapdeng ka jinglong ka por ba ngim ïohi ïa ki dak ki shin ba une u virus un jah noh. Hynrei imat ha ka pyrthei hi baroh kawei kan shim por slem slem ha kaba ïaleh pyrshah ïa une u virus. Ba kata ka jingïaleh pyrshah ka jong ngi kan long ka jingduh kaba khraw ïa kiei kiei kiba don sawdong jong ngi. Bad kum ki briew baroh ha kane ka pyrthei, kiba ngeit bad ki bym ngeit ruh, ngi don hapdeng jong ka jingeh, ngi don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. Bad ka long thik kumba thoh u Doktor Lukas, ka sngi lymne ki khlur kam paw shuh ha ngi. Bad ka eriong kaba jur ka ban khia ka jingim ka jong ngi. Ka jingkyrmen ban im ka duh noh baroh. Hapdeng jong kata ka por, kaei ka khubor ka jingai mynsiem bad ka jingsngew shngaiñ ïa ki briew baroh, khamtam hapdeng kane ka por? Hooid, ngi ainguh ïa U Blei ba u pynïoh ha ka mynsiem jong ki bangeit bad ki balang ban ïasynñiang lang ha kaban ïarap ïa ki briew kiba shem lanot bad jynjar ba kum kane ka por. Kane ka jingleh ka long shisha ka khubor ka jingai mynsiem bad ka jingpynshngaiñ ïa kito baroh kiba ïoh mad ïa ka jingjynjar jong ki. Bad sa kawei pat, kum ki bangeit, hapdeng jong ka jingeh, ngi don kata ka jingngeit ba kajuh ka jubab ba U Blei u ai ha u Paul hapdeng ka eriong ka long ruh na ka bynta jong ngi. Ba kata ka jubab ka long ka khubor ïa kiwei pat kiba don sawdong jong ngi. Ba U Blei uba ngi shakri, U Blei uba ngi mane, u long U Blei uba don ryngkat bad ngi hapdeng ki eriong jong ka jingim. Kata ka long ka khubor jong ka jingsuk, ka khubor jong ka jinghun ha ka mynsiem bad ka jingkmen ïa ngi wat hapdeng jong ki eriong. U Paul ha ka shithi sha ki nong Rom, ha ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 3 bad kaba 4, u ong kumne: Hynrei ngi sngewkmen ruh ha ki jingjynjar, da tip biang ba ka jingjynjar ka pynlong ka jingïaishah, ba kata ka jingïaishah ïa ka jingshemphang mynsiem, ba kata ka jingshem mynsiem ïa ka jingkyrmen. Kum ki bangeit, ki eriong jong ka khlam corona ne kino kino ki eriong kin ym lah shisha ban pynïakhlad noh ïa kata ka jingïadei ka jong ngi kum ki bangeit bad U Blei. Hynrei ka long ka lad pynban ïa ka jingshem mynsiem ka jong ngi ban pynlong ka khubor jong ka jingkyrmen sha baroh kiba don sawdong jong ngi, kiba mad ïa ki jingeh ha kaba kum kine ki por. U Paul ha ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 38, 39, u ong ba kano kano ka bor kaba long ne kaban sa long, ka jingjrong ne ka jingjylliew, ne kano kano ka jingthaw kan ym lah keiñ ban pynïakhlad noh ïa ngi na kata ka jingïeit jong U Blei ha U Trai Jisu. Ki jingeh kin ym lah ban pynïakhlad ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Kaei pat ba u Paul u leh hapdeng ka eriong? Kawei pat ka lad ba u Paul u leh hapdeng jong ka eriong ka long ba u pynithuh ïalade ïa ka jingïadei ka jong u bad u Nongpynim. Ngi kynmaw ba U Blei u la sumar ïa u Paul bad ïa kito baroh kiba don ha ka lieng, ym da kaba pynsangeh noh ïa ka eriong. Hooid, ngi tip shai ba U Jisu u lah ban leh ïa kata. U la leh teng ïa kata. Ha ka duriaw ha Galilea u la sneng ïa ka duriaw, ba kata ka lyer, ba ka jingat phyllung, duriaw ka la sangeh noh. Hynrei kane ka por um shym la leh ïa kata. Pynban u ai ïa ka khubor jong ka jingshngaiñ bad ka jingsuk mynsiem hapdeng kata ka eriong. Bad dei lyngba kata ka khubor ka la pynlong pat ïa u Paul ïa ka lad ïa kaban sakhi sha baroh kita kiba don ha ka lieng ïa ka jingïadei ka jong u bad u Nongpynim. Ha ka dkhot kaba 23 bad 24 u Paul u ong kumne: Namar la ïeng hajan jong nga ha kane ka miet u angel U Blei, u jong uba nga long bad ïa uba nga shakri ruh, u da ong, Ko Paul, wat sheptieng, ka dei ïa me ban ïeng ha khmat u Kaisar. Kine ki jingong ki jong u Paul, u jong nga uba nga long bad ïa uba nga shakri ruh, ki pyni ïa kata ka jingïadei ka jong u Paul bad u Jisu Khrist. Kaba nyngkong ka long kata ka phrase kaba u ong, u jong uba nga long. Kane ka jingong ka jong u Paul, jong uba nga long, ka don ka jingmut kaba u kwah ban ïathuh sha baroh kita kiba lieng. Ka lah ban buh ha kine ki rukom kren ki jong u: Ko rangbah, peit shane. Nga kwah ba baroh ba phin ïa tip ba nga shakri ïa U Blei uba shisha. Nga long u jong u, uba long tang ma u, U Blei uba im bad uba shisha, uba la thied noh ïa nga da ka snam kaba kordor ka jong U Trai Jisu. Bad namar ba la thied noh ïa nga, namar kata nga long ka property ne ka nongkynti ka jong U Trai Jisu. Bad namar ba U Trai Jisu u long u nongap langbrot uba bha, un ym shah ba ka langbrot ka jong u kan jot noh. Kane ka long ka jingmut kaba u Paul u mut haba u ong, u jong uba nga long. Nangta pat u ong, bad ïa uba nga shakri ruh. U Paul u shakri ïa U Blei uba im bad ba shisha, U Trai Jisu Khrist uba la kiew noh sha bneng, bad uba la pynlong ïa kiei kiei baroh kiba hangne ha ka sla pyrthei hapoh jong u. U long U Trai ki trai bad U Syiem ki syiem. Haba u Paul u ong, ïa uba nga shakri ruh, ka mut ba u ong, ngam don jingsheptieng. Namar ngam shym la leh ïa kano kano ka mon ka jong nga hi. Hynrei nga leh ïa ka mon ka jong U Blei. Namar ba nga shakri ïa u kum u apostol. Phi para bangeit ba ïeit, u Paul u ong, lada nga leh ïa la ka mon, ngan ym ïoh ïa kata ka jingkular ba U Blei un ïarap, U Blei un ïada ïa nga hapdeng kane ka eriong. Hynrei u ong, namar ba ngam shym leh ïa la ka mon, bad ba ka dei ka mon ka jong U Blei hi ban phah ïa nga ban poi sha Rom ïa ka ban ïalap ïa ka gospel. Uta U Blei u long U Blei halor baroh. U long U Blei halor ki jingjia bad ki jingïohmad baroh kiba u briew u ïohmad hangne ha sla pyrthei. Ba u long U Blei ruh halor jong kane ka eriong. U ong, mynmiet nga la ïoh ïa ka khubor kaba ong ïa nga ba ngam dei ban sheptieng. Hooid u Paul u ong kumba long ma phi, ha kaba nyngkong nga ruh nga sheptieng. Hynrei nga ïohsngew pat ïa ka khubor na u angel kaba ong, ko Paul, wat sheptieng. Ka dei ïa me ban ïeng ha khmat u Kaisar. Ha kawei pat ka rukom haba kren ïa kane ka bynta, ka mut baroh ka long kaba ïaid beit ïaid ryntih kumba la thmu. Paul, men poi beit sha Rom, ngan pynim ïa me. Katno ka long ka jingkmen bad ka jingsuk mynsiem na ka bynta u jong u Paul bad kumjuh ruh na ka bynta jong ngi kiba ngeit baroh. Lada ma ngi hi ngi shaniah ha u Jisu Khrist bad ban aiti ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi na ka bynta jong u bad ban shakri ïa u bad ban leh ïa ka mon jong u, ma u hi u tip ïa ngi. Wat hapdeng jong ki jingeh, hapdeng jong ki eriong kiba bun jait. Namar ba ngi leh ïa ka mon ka jong u, u tip na ka bynta jong ngi. Ngi long kita ki nongkynti lane kita ki property ki jong u. U hi un ïada ïa ngi hapdeng ki eriong jong ka jingim. Kata ka long ka jingkyrmen ba ngi lah ban pyni bad ban sakhi ruh sha kiwei pat kiba don sawdong jong ngi. Ki para bangeit ba ïeit, ha ka jingïaid lynti ka jingim ka jong ngi, don ka por kaba ngi hap ban ïaleh pyrshah ïa ki lyer kiba beh pyrshah ïa ngi bad ki jingat pynlung jong ka duriaw ha ka jingim ka jong ngi. Don ka por kumba U Trai Jisu u ong, te u slap u la hap bad ki wah ki la ïa shlei bad ki lyer ki la beh bad ki la shoh ïa kata ka ïing. Lehse bun na pdeng jong ngi ngi ïoh mad ïa kita ki jingeh, ïa kita ki lyer kiba beh pyrshah ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi ïoh mad ïa ka jingat pynlung. Bad khamtam ha kine ki por na ka daw jong kane ka khlam coronavirus lane COVID-19, kaba ngi ïoh mad ïa ki jingeh ha ki rukom kiba pher bapher. Ka kam ka jam, ka ïoh ka kot, ka jingkyrduh bam bad kiwei kiwei de. Lehse ngi lah ruh ban kynduh kiwei ki lyer kiba pyrshah ïa ka jingim ka jong ngi. Ka jingpang, ka jingshitom kaba kynsan ha ki dkhot jong ka longïing ka longsem ka jong ngi, kaba ngim lah ban tip kaei ka daw lane te ki daw jong ka jingpang ka jingshitom. Don ha ki ïing ki sem ka jong ngi kiba don ka jingpang la bun bun por bad bym don dak don shin ban ïohi ba kin ïoh pat ïa ka jingkhiah. Ka lyer ha kaba dei kaba beh pyrshah, kaba dei ka shongkha shongman, kaba sdang ban pynpait pynpra ïa ka shongkha shongman, ka jingïadei ïa ka ïing ka sem. Bad don kiwei kiwei pat ki jingeh kiba ngi ïakynduh na ka por sha ka por. Haba la lynshop ïa ngi da kita ki jingat pynlung jong ka jingim, ngi dei ban kynmaw tang kane kawei, ba U Blei u don ryngkat bad ngi ha ka jingat pynlung jong ka jingim. Da lei lei un ym phah noh ïa ngi ban ïakhun hi ïa kita ki jingat pynlung. Hynrei u ong ïa ngi ban bud ïa u bad ban ïalam, bad u hi un ïalam ban ïada ïa ka jingim ka jong ngi. U Paul u ong, lada U Trai u long ha ka liang ka jong ngi, uei uba lah ban ïaleh pyrshah ïa ngi? Kane ka long ka khubor kaba ai jingshngaiñ bad kaba ai mynsiem ruh ïa ngi kum ki bangeit ban ïoh ïa ka jingsuk ka mynsiem hapdeng ki eriong. Bad haba ngi ïoh ïa ka jingsuk ha ka mynsiem ka jong ngi hapdeng jong ka eriong jong ka jingim, ngi lah ruh ka ban sakhi ïa kata sha kiwei pat, ïa kata ka jingïadei ka jong ngi bad la u Nongpynim. Ki para bangeit ba ïeit baroh, ngi ju sngew ïeit ban rwai ïa ka jingrwai kaba 393, kaba ong, Nga la hun ka mynsiem. Kane ka jingrwai ka long ba la shna da u Horatio G. Spafford. La ong ba une u briew u la ïakynduh shibun ki jingeh ha ka jingim ka jong u. Hynrei hapdeng jong kita ki jingeh kiba u ïoh mad ha ka jingim, ha ka jingïaid lynti ka jong u, hynrei u shem ïa ka jingsuk ha ka mynsiem. Bad ka jingshem ka jong u ïa ka jingsuk ha ka mynsiem ka long namar ba u don ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Ba u pynpaw ïa kane ka jingïadei ka jong u bad U Blei ha kito ki kyntien jong kane ka jingrwai kaba u thoh. When peace like a river attended my soul, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught to say, it is well, it is well with my soul. Jingsuk kum ka wah ka wan ha mynsiem, ha jingkhuslai kum jingat phyllung ka duriaw. Lada ka jia kumno kumno ruh, me la pyni ïa nga ba ka mynsiem jong nga ka hun. Bad kato ka kot jingrwai ka jong ngi la pynkylla, la buh ktien kumne da i Pastor M J Hynñiewta. Jingsuk kum ka wah nga la mad ha mynsiem, ha jingeh nga ïeng ngam khuslai. Jinghun ka mynsiem, da jingkmen ngan ïai wai, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Ki para bangeit ba ïeit, nga ngeit ba kane ka jingrwai ka long ruh ka jingshem mynsiem ka jong nga, ka jingshem mynsiem ka jong phi hapdeng kine ki eriong ka jingim. Bad ba ngi lah ruh ban sakhi sha kiwei pat ïa kata ka jingïadei ka jong ngi bad U Jisu Khrist hapdeng ki jingkhih phalok, ki eriong ha ka jingim. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me, A Blei, na ka bynta kane ka khubor kaba me la ai hapdeng jong ngi ha kane ka por. Hooid, A Blei, ngi im hapdeng jong ki jingeh kiba bun ha kane ka sngi. Ki jingat phyllung ka duriaw kiba beh pyrshah ïa ka jingim ka jong ngi. Ïa, A Blei, ki jingïohmad, ki jingeh kaba ki khun ki jong me, ki khun bynriew jong me ha kylleng satlak ka pyrthei, ïa uba me hi me la thaw, ïa uba me hi me la phyllung. Ngi don hapdeng jong ka jinglong jingim jong ka por ba ngi sngew, A Blei, ba ngim lah shuh, ba ngi don hapdeng jong ka jingdum synñia jong ka miet. Ba ngim ïohi shuh ïa kata ka sngi kaba shad ha ngi. Kaba ngim ïohi shuh, A Blei, ïa kita ki bnai, ïa u bnai, ki khlur, A Blei, ïa sahit bneng. Ngi don hapdeng jong jingduh jingkyrmen. Bad ba bun, A Blei, kiba don sawdong ka jingim ka jong ngi, ki don hapdeng jong ka jingsngewsih ha jingkhuslai. Bad ki sngew kumba sa ïap noh. Hynrei ngi ainguh pat ïa me, A Blei, ba lyngba jong kane ka khubor kane ka por, kaba pynkynmaw, A Blei, ïa ngi ba hapdeng jong kita ki jingeh, ki jingsngewsih, ki jingkhuslai kaba ngi ïohmad, ka long ka por, A Blei, ïa kaba ngin ïohmad pat ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong me ha ngi. Ba lyngba kita ki jingdem duwai, ki jingkhot kyrpad ki jong ngi, A Blei, ki ïing ki sem ki jong ngi, me shah shkor bad me sngap ïa ki jingduwai ki jong ngi. Hooid, A Blei, ngim tip lano kine ki jingeh, une u khñiang jingpang, A Blei, un jah un dam noh. Hynrei ngi tip tang ïa kane kawei, ba la ka dei ïa ngi ka ban ïaid slem slem, bun bun sngi, bun bun bnai, hynrei me men don ryngkat bad ngi. Bad ma me, A Blei, men ïada ïa ka jingim ka jong ngi. Ïarap, A Blei, ba pynïoh ha ngi ka mynsiem kum ki bangeit, ba ngin sngewskhem, A Blei, ha kata ka jingïada ka jong me, ha kata ka jingngeit ba me hi men ïada ïa ka jingim ka jong ngi. Ba khnang ba kata ka jingsngewskhem ka jong ngi kan long ruh ïa ngi, A Blei, ba kum ki bangeit ngin ïoh ban sakhi ïa kata ka khubor jong ka jingkyrmen sha ki para mynsiem kiba don sawdong jong ngi. Ïarap, A Blei, ba kyrshan bor, A Blei, ïa ngi man la ka sngi, bad pyndei ha ngi, A Blei, da ka ktien kaba khuid ka jong me, na ka por sha ka por, khnang ba ngin lah ban ïohsngew ïa ki ktien pyntngen na ka ktien ka jong me hapdeng jong ka jingkhuslai ha ka jingim ka jong ngi. Kyrshan bor, A Blei, bad kyrkhu ïa kane ka khubor kaba la bet ha kane ka por da u shakri uba tlot u jong me, ba kan long ka bor, A Blei, na ka bynta jong ngi lang baroh. Shim ïa ka jingduwai ka jong ngi, ngi pan ha ka kyrteng ba don bor tam ka jong U Trai Jisu. Amen. To, ha kane ka por pat ngin ïa pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi da ba ngin ïa rwai lang ka jingrwai kaba 393. Jingsuk kum ka wah. ngin ïa pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei kane ka por. To ngin ïa duwai. Ha kaba wai noh jong kane ka jingshakri ka jong ngi ïa me, A U Blei, to da ai ba ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Jisu Khrist ba U Trai, uba long U Nongpynim jong ngi, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa kaba da bymjukut, ka jingïasyllok, ka jingpyntngen bad ka jingpynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, kin ïalai ha uwei U Blei, kin ïoh ban shong sah ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ha ki rympei ïing Khristan ki jong ngi baroh, ha ki bangeit kiba don ha kylleng satlak ka pyrthei, kiba mane bad shakri ïa me naduh mynta bad shaduh ki bymjukut ruh. Amen.